Pitep hakashitarik uyayong kat news pa kandai William Carey habu udon hakal katau yo ining kong ya ka way ka brio ka ba thang em yaladi ka ba syak thang em yaladi ringkat berulok bala klat no padya kani la tip kong kita kasati system laya thua ho Carey ba ka ni ka dei ka rukom pateng la pateng jonki bat kum ta kani ka kenthai ka lale ya ka babha ba ka ba khutam bat ka ba diang hun ho blei jonki lani ka bata ka ba ki ong ka act of holiness mutur no bakal lok jong pi ka syak tak lang bat pi haba piap hatu kata kalak benlong hatu pila ban pediang William Carey te umla ban pediang bat umla ban syak kum ta yale ban penkut no ya uni sai hon jong ka jing sniu mal utip tingkreng baki ni baro ki deki but thap jung soitan Data ha kau terik jong no pra kat pras ba arkundai kata lai posnam hadien ba ulot ventex ula khang sendan ya kani ka kam thang em ya kelok bat ula penhap ya ni ka kam kum ka kam ka bom song an dan ka belong illegal bat ka kam boman lani ka baki ong criminal wala kata ki bon ki brang ya persya kumta ni dei ban kmi bha ban pet bha yo kita ki rukom pateng la pateng jongi ki dei ki bot thap jong usoi ta ho ki don ro shibon ki wei ki rukom pateng bala pateng ki bang idang ya bot ring ong ba hal bang ya bot ngidang pet bha kita dei men yet benia bha kum ong ngai ai bang si ai ban bangidang yet benia bha ngidang la ban penwan dor bha ki bangin wan ra ka jingkla ban yang pen bha ki